Hallelujah. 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 Yisuk man ban yo don habakum kani ka chaka bangin yo ban mani ban shakri ban kentiu ya ka gorteng ka jong tra ban ong pnem jingi Jesus Christ ngaso ban shimig ni kalat ka kabu ban ai kublai advance Christmas ipi baro iwe iwe kan taibat serang no ki bered hadik blasan kumjuru ipi ki bapej ki basngo ki basnap limba ka YouTube channel limba ki chaka ki bafer ki bafidan long bal krugu ki ka gorteng ka jong tra ban ong pnem jingi Jesus Christ. Hallelujah. Tungin sengawi ka sur ka jong Blei ka badan bandong iya yingi lingba kani ka Paul lingba kani ka Janmir ka Bynta ngin ya sengaw lingba ka city sikinong Ephesus kalnong ka basan ka record ka bakasan tartar kani ka kutin ka jong Blei ka badan bandkren hangi nga syupen kan mau baro ngetep haya ka komjuru na gospel jong Yones kalnong ka balai ka record ka bakan riu tartar Tungin sengawi ka sur ka jong Blei ka badan ban kren singi ki badan ni kene ka chaka ipi ki bapet ki basngaw ki basngap lang bagi YouTube kaktin ka jong try kong tolong pi namar kata sorry naga city sinong Ephesus kalnong ka basan ka record ka bakatsan to kmi bha tekumno piaj kom ki bom start Henry kom ki ba start nawagini ski kilong ki basniu Pangilong ki ba start Tunginang ban sius pa ya kapor Badru Bangin umlong ki babi Henry mengin sempang Kay kamon ka jong try Kamon ka jong try kalong Nabaw Blei ulai kata-kata ka bertay Katba Ulai tino ilaw kuan belaka marway Pa uno bangay hu Onom jatsu Henry unyo Ya ka singem ka bobom jikot Nabaw Blei simla pa Yalau kuan sekali kepertai Bon penram Henry ulupa sekali kepertai Bon penim ya kepertai Dau Uta ubangai hau Onam penram Henry Uta ubangai Ularam lupa Namar Baum sim Langai hau kuan Belaka marway Ujus Chris Ngios ngawi kini kasur kajong Blei Kabadan ban kot Banyawer rengi lembag ini kisngi kipor ki Bynta tungnang ban sengawi ka sur ka jong tribe bangilong ki breu ki bastard ki basyampang banginang ban sius pa ya kapor bangilong ki bastard ki basyampang ban tip ya kamon ka jong Blei kalong ban peneme yang nga bat epi bat beru bangin ngai haga gerteng ka jong tribe nang penem jengi o Jesus Christ tungin penkentang ini kapor ngin khot ka jong kat ka jong ban sim jong tribe. Hallelujah, hallelujah. Blei bapa, blei berkau, blei dan bor, blei balap lagi baro. Try ngiwan ban sengongo, try. Ya kasing pai, kasing ikini istri, kasing metry. Ya kasing terangkat, kasing metry. Ya kasing iki bor, kibulna baro ablei. Kan hodne kelmat kementa, ablei try ngingim sembiang ketin ketuliat. Kasing mut, kasing berkat, kasing lek, kasing itry. Andai try lang badai kasnam, kasing metry. Baling badai kabor, kasing mensim, kasing metry. Kalong kahok yangi ablei try. Bengila bandan yang ini kecaka ablei try. Bengila king ko bat try. Ban ban ngap king ko batry ban mane ban shakri ban kentiu ya ka gerteng ka jume try leng bada ka tin ka jume ablay try abing long ko batry kibriu ki bastard ki bashampang ablay try bingna ban sius pa ya ka por ablay try bingna ban ngai king ko batry leng bada ka tin ka jume ablay try bingin ngai king ko batry ha ka gerteng ka jume ko no bla kamar way try o Jesus Christ king ko batry bingila king ko batry ban yo king ko batry ya ka ta jing bene mai ka jume king ko batry ablay melang di Banyo kabram ablay try shimti try ngiway biway ablay kan chaybat chanrang try na gibran hadik lasan ablay try gibran ini chaka ablay try gibas ngau gibas ngap gibas penya ablay try lembagi YouTube channel ko try lembagi chaka gibas per ko ba lembagi yengi sam gidong gishnong ablay try lembagi lar gibas per gibas bunjay ablay try gibang ngimla ban chem ngini ablay ngipa lembagi ini chaka try yoman sim ko jome try boni shamat giging ko try baga presence ko yoman sim ko jome try kan longgoy ko ba try shaki men sim gi ba koror ablay try limbag ni ka chaga try limbag ni ka mini achungi ablay try ka ching ben kya ka long shiki breu baro ablay try ka ching blai ka ching ada ablay try ka kamba ablay ka long ka ching ko blai ka long try ka long ka buram ablay on yo ban non buram try ya me ba changi mi try bon yo ban panyari ka ni ka him ablay asla jong
Shillong try you one ban sngongo ablay try Shimti try ka praise and worship ablay kaman say laming try shakaban money kaban yero try hagaman sema ka ba shisha ablay try limani ka chaka ablay try kamjoru ko ba try shimi shakri me try man sakrani tin ka me ai ka sor blay kan sawa ablay lemaga tin ka me try bagi men sem ki ba koror ablay try ken yo ken ko ba try ya ka tin ka ba dai ka ba em ko ba try ablay melang bari hak man yo ka brom try Yawan ban sngongo ablay try shimti kini ko pobrang sa baro try haga ko tinga jume try Jesus ngi dwai amen amen ai ti kini ko pora praise and worship ka ban lamgi sikban mani bari ro Hallelujah tingin let ban ong lai sien hallelujah way our lie hallelujah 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 Hoi gani ko por shabang in yang ban yaro utrai. She pouring in let ban money utrai de ba shong in rai lang gani ka jing rai. Show me your face. Gani ka jing rai ka kren shapang ba. Kumno ngi de ban kmi shu utrai. Amen. Lada fidan ka jing e aga jing em ka jong pi gani ka jan mi ngakwa. Pyndep shu Blei. Kumba Moses. Ngangit baro fi kan ma yu Moses. Haba Moses haka lau kentang. Haba u yeshem ban Blei. Haba u yos ngoi ka surga jong Blei. Ula Blei u ai borio u ba onya lami ki kon Israel but ben pelaj ki naga Shillong raw amen ngiru agni ga jan mi tongin kmi shu Blei gani ka pon kino ki Jingtip raw ga jing em ga jangi ba te raw ngi kin laj agni ga jan mi habang inang ban snap yu Blei habang inang ban yo yu Blei habang inang ban pet ya ka khmat ka jong Blei tingi le ban mani gani ka pon Moses stood on a mountain waiting for you to pass by you put your hand over his face and in your presence he wouldn't die and all of Israel saw the glory and it shines down through the age. Now you've called me to boldly seek your face. Take it right along. Show me your face, Lord. Show me your face, Lord. Show me your face. And then gird up my legs that I might stand in this holy place. Show me your face. Show me your face, Lord. Your power and grace. Your power and grace. And I would make it to the end if I can just see your face. David knew. David knew there was something more. I think in Prashaman Rana than the ark of your presence in a manger, Messiah was born among kings and peasants. And all of Israel saw the glory and it shined down through the age. Now you've called me to boldly seek your face. Fighting in money lang in all. Show me your face, Lord.
Your power and grace, your power and grace.
jing ai e bangan yai ne hadu bakun ladangan yo iyang me. So she's singing right now. Pen pau kadur chong me. Pen pau kadur chong me. Yes, Lord. Pen pau abra. Hallelujah, Jesus. Pen skem kik chat jonga. Bangala yang jaga kita. Ay tingin ra lang kikti jingi nginang lang penpau kadur jong ni kabot bacing ay bangan yai ni hadu bakun ladangan yo iyang bangan yai ni bangan yai ni hadu bakun ladangan yo iyang ni. Hay tingin liban mani lang itry ni kapo. Open pau kadur chong itry Jisu. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Lord. Tengah ni kapor ngin led banyak orang yang utrai, ngin led banyak kemana kapan utrai, ngin ni kejak, ngin ni kejak ada kebangi rai, ngin ni kejirai, jing kemen jong utrai. Tengah ni ban thap jam kikti jing ni kapor.
ngan shepte habang idon bani me ayang ikabon bande kle tingin lekla chukmen jom try long kabon chukmen jom try ben mai chukmen jom try long kabon ya tiro biang chukmen jom try long kabon chukmen jom try ben mai chukmen jom try long kabon ya no man shepte ya no man shepte habang idon bani ne ayang ikabon banle ya no man shepte ya no man shepte habang idon bani ne ayang ikabon banle tirwala chikmen jom try long kabon chikmen jom try ben mai chikmen jom try long kabon ya chikmen jom try long kabon chikmen jom try ben mai chikmen jom try long kabon ya just sing it on ya no man shepte ya no man shepte habang idon yes Lord me ayang ikabon ban so just sing ya no man shepte ya no man shepte habang idon bani me ayang ikabon banle chikmen jom try long kabon chikmen jom try ben mai chikmen jom try long kabon ya chikmen jom try long kabon chikmen jom try ben mai chikmen jom try long kabon ya so just sing chikmen jom try long kabon chikmen jom try ben mai chikmen jom try long kabon ya
Oh Jesus, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Holy Spirit, we welcome you. Holy Spirit, we welcome you. Move amongst us with holy fire as we lay aside all earthly desire and reach out in our hearts as part. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, we welcome you. Tingin Rabbi and Rubas down. Holy Spirit, Holy Spirit, Jesus, fill this place with Jesus. Hoy tugin pediang semua bahaya mensi berkojo Blei. Hagan donor uci im kejungi gini jaga. Among us with holy fire as we lay aside all earthly desire and reach out in our hearts as part. Holy Spirit,
Hallelujah, Jesus. Oh, Jesus. Holy Spirit, we welcome you. Holy Spirit, we welcome you. Move amongst us with
ralang kikti ini kapor. Yes, Jesus. Inai tila jong kecil makmat jong tuan ini kapor. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Jesus. Oh, you have a sick, you have a shande. Oh, imani mi otra Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Oh, you have a sick, you have a shande. Oh, you have a sick, you have a shande. You have a sick, you have a shande. Yes. Oh, hallelujah, Jesus. Holy Spirit. Ngidan kami mi atrai. Ngiya ga jaga kentang ga jom mi atrai Jesus. Ngiwan man penren lan yala dia kemacha. Habau Moses. Uyo iya ga to ga dinga ga laulan nang umut benlet. And ray u Blei u ong ya u ga surga ba jambong. What one shine shajan Moses. Lau shwai ki chuti ne ki slajat jom mi. Hadien kata Blei usakat you Moses ba ulaban rong. Fidem ni rong im bangin rong. Daga chingla ga jong ye kmat jong try. Bangin money you try. Ngagwangin penteli lo ila dingin long ko Moses gani ka por. Ngin law ye ki ba te maraw ye jim ga jong ye gani ka por. Hallelujah, Jesus. Tingin let ya kmat jong try daga ching skoren. Blei ukat yengi. Mangin long ki priyo ki bas ngawrin abang ilat ya kamat jong tra. But about Moses ulat ya kamat jong tra diga ching ngawrin daga ba ulaw no iga chuti. Ulat tang daga slajat ban niyo i. Blei upen paho Moses ya ka ba kraw. Tingin let ban ra ki ti jing ka par. Ngin let ya kamat jong tra daga jing la daga jing sarang. Daga jing nang ga jing ibangin mani you try. Henrengin le yakmat jong try kung bangi long Blei utip lo yingi. Uni Blei bangi shakri uni Blei ba berkat yingi. Hallelujah, Jesus. Hunga wana kamat jong ya try diga donut ka bas ngoren. Haba me call you Moses, haba me pen pao you u trying you ik ba kraw ga jan. Pen pao yingi ga dur kamat ga jong ya trying ik meet shim ya try Jesus. Milang Blei ba kruod. I boring you try Jesus. Oh, you're a sikora ba shande. Moses stood on a mountain, waiting for you to pass by. For his face, so in your presence he wouldn't die. And all of Israel saw the glory, and it shined down through the now you've called me to boldly seek your face. Hoy tingin roi lang, show me your face. Show me your face, Lord, Lord. Show me your face. And then gird up my legs, that I might stand in this holy place. Show me your face, Lord.
can just see your face ถึงอินรอยหลังเป็นเป้ากระโดดเป็นเป้ากระโดดจงมีLord เป็นเป้าตราเป็นสแคมกิกจัดจงนาBangala yang jaga kita Tebak kadur jom ni Yikabor bacin Bagayai ni hidup aku Ladangan yo iya Tingin ang biyang show me your face Show me your face Yes Lord Show me your face Lord And then good on my legs That I might stand in this holy place. Show me your face, Lord. Your power and grace, your power and grace, your power and grace. Now we're making to the end. If I can just see your face, then power the door, then power the door, yes Lord, then power Lord, then can keep that Khonglah, Bangala. Yang jaga kita tanpa kader joni ya kabur bacin Bangannya ini adu bangkit Ledangan yo iya Bangannya Bangannya ini adu bangkit Ledangan yo iya Tirang biang bangannya ini Bangannya ini adu bangkit Ledangan yo iya Haleluya Tirang biang bangannya ini Bangannya ini adu bangkit Ledangan yo iya Haleluya Tingin ben pencari kisah Ben mana yang Tuhan ni kepon Hallelujah Show me your face Lord Show me your face Lord Oh Jesus Belong play with chord Belong play with chord Belong play with chord Oh yes ngong at rock Ikan cinta dekat ke Jomi Oh yes ngong ikan bon Ikan pemewah diri Cakap ben pelaj Kikun ki Jomi at rock Ben pelaj ki ni cing lam rang Ni cing tem rang Ben pelaj ki at rock Jisu Ikan mangin syakri me at rock Oh Jesus We can feel your presence Lord Oh we can feel your presence oh Jesus Oh Jesus Oh man see bakoi
Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Oh, you're a sick, of a shandy. You're a sick, of a shandy. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, you can cover up, you can't ship or get cut you trying to get chuck. Thank she Porsche in Shong in Perkat you trying to get chink crowd get Jong trying. Hallelujah, Jesus. Oh, ngawan ko mga long at try ko matchang. Ngam dani e at try pero ako mga dan gadi ba mamiya try mi ay. Ngawan ban mani yami at try na mamilong usiem kis e badu try ki try. Oh, we adore you, Lord Jesus. Oh, you're a sick, you're a shandy. Shoving and shouting in right like a chingay. In I could put up shoot trying in on biang. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Tuhan yuban manil, Tuhan Yahuban manil, Tuhan Yahuban manil, Jesus, Tuhan Yahuban manil, Hallelujah, Jesus. Trying even man I don't make a pull up get you the giro. Ni small you may try, but me don't need a chaka try. Ni I know you may try, ni I don't make a puram try. Ni tamo me play but even your puram. Hallelujah, Jesus. Kaporga berang sabaro trying in the book the jalam ge jomen simako jomi. Thank you, Lord. Amen. Pilaban shong.
Hallelujah. Hallelujah. Blei when you go bram. Ngay la plan you yingi. The praise and worship kabala lamingi. The praise and worship team jingi. I begajing Blei. I begajing start Blei. I begajing champang Blei kan long. Hak praise and worship. Bagin lang la ban yalam. Yalau jong pai lang jong try. Hak ban money ban yaro ban continue ka kerteng ka jonggu. Ka kerpari ki. Achas bagin lang ready. Shop kan lum ki jing ai ngu so ba man khat I ba jo dunai ben ketang ki jing ai. Don't do I. Go party happening try I know it make try and get sneak and try. I know can try bring up on one lang company can try come pat lang jom make try. But money ban your roy ka tenga jom me. I know can try but a presence ka jom make try jisu. I know can try but get jing knya can try. Jing money ka jing rock can try. Can long can try ka ba priang hun ka mat jom make try. Jisu hallelujah try. Trying I know it make a presence ka jom me. Having a por can try one button bet can try. Ching kam ka jom make try. I bring I a donut ka ba kaldo try. You know, I don't know what command can try Jesus. Trying to do I do and try to bring in tongue not can try. Do somebody bring in bet can try Jesus. Bring in tongue not can try Jesus. Love a bit can try. But then come can try. But Pyndep can try. Yaka hima ka jam can try Jesus. Hallelujah trying to do I do can try. But make can try Jesus when a coup can try. Ka way but way ka tig but not can try Jesus. But the coup ki kam ki jam ki jing pule. Men a coup jing got jing kia. Men a coup hoy ki jan come to keep baro. But come tam can try. Men a coup can try. Ki jing long man sim to ki. Try Jesus. Hallelujah try. Trying I know make can try. But I in a kabu can try. But in bet can try. Check kam ka jam make can try. Oh ka donut ka dap can try Jesus. Oh ki command can try. But you one check yin ka jam make try. Hallelujah try Jesus. Ni pan ki brok ting jong Jesus pan. Amen. Moses stood on a mountain, waiting for you to pass by. You put your hand over his face, and in your presence he wouldn't die. And all of Israel saw the glory, and it shines down through the age. Now you've brought me to boldly seek your face. Show me your face, Lord. Show me your face. And then gird up my legs, that I might stand in this holy place. Show me your face, Lord. Your power and grace, your power and grace. And I would make it to the end if I can just see your face. David knew. David knew there was something more than the ark of your presence. In a manger, Messiah was born among kings and peasants. And all of Israel saw the glory, and it shines down through the age. Now you've
Blei sibun baju Blei nong kerkui fi hakilang baro. Hakini kapor kladi kapor ke bakodor. Ngidai ki ambassador ki jong try long ready ban plate noi ka kitab jong ka download jong fi. Kai kai ke babila tho kini singi ke bladap ki badai ki jong ka perthai rob no dak snam ka jong try stang ban tho dak khulam ksiar jong try ude mensim ko jong try nga sobaban khot i basan Zenith shani shikmat kat bam i dang wai nang wan tungan ai ka jing thap ti kum ka dak ka jing songo yu try. Kublai shibun ba amor iba ai lam ke jesang ne pon ke janmiet blei nang kurkui fi but ai kublai ru mata praise and worship team bar khat ki nong dwai ki budan ne ga grace worship center but if you ru kum jo ki budan ne ga jaga ne ga janmiet but ki bapai ru kum jo online ai chwa bangan ai ting ge jong blei ne pon ke janmiet ai ki don ki ne lightly ki prayer request but nginya lek nginya dwai lang ngan puli ki sin puli but nginya dwai mau blei un le kamba ha kini ki bri ki papang tangan puli shwai kini arngon sobhaban dwai nakamanta I ebi lores ba ipang jaundice but last new liver but idon menta ha hospital kini kowe kawan namanta iba bhanilang benar po soring kham idon po ICU Nazareth menta iniru isitam ukit ni itlat but ngai ba keding da ka jing dwai lang jungi ngai ublai unle kamba yakini arngon but nas kini kawairu kadai na menta idon ba lang warba kwa ingi mengenya dwai na mai don ke interview ala santrek ngin dwai ba ublai un le kamba ya idon ba lang warba rukum ju aniga por tai le lang ngi dwai ta kini trying you want khmat jome go pa ni go por ni go janmit ablay go try kernat go pa ni wan gan try kernat ngi pendem ngi pendred khmat jome ablay go pa melong blay bo kraw melong blay badap de go ji be go jingsen ai ablay go pa mdan ga bamla bat me borok long ga bala sudah bat me try kernat go pa hani ngi janmit ablay go pa trying you want ra try ibi lores go try ni go por ni go janmit go pa kani go jingpang jaundice ka bat I try bag balapan snew try you liver jungi ablay go pa trying you want ra mat jemer mal ngitip ablay go pa try manjan ka bor pan pen khia ai go pa manjan ka bor ka try kenrat ban weng no any ka jaundice go try na ka mat ka jong I try hani ka janmit ablay go pa na mar ngi ngej ablay go try but ka jims nam ka jemer try la pan khia no ai hani ka bor hani clip mat go pa try ngi dawan ra ru kum ju try I bani lang try soring kham ablay go pa try kenrat go pa ini ru try dan ka jingpang shitam ki kidney ablay go pa try ngi try go try ka kamba blay ga jama try haga mat ga joi try ni ga por ni clip mat go pa try na mar ngi ngai ga try bada ga James nam jama try kanat go pa la pen khia ya I menta go pa try kanat go pa ni duai ga try men pen khia ka mat ga pa ga junki men pen khia ru pai ga man sim ga junki ru kum ju ablay go pa try kanat go pa haga ni ga por hani clip mat go pa ni duai ru kum ju try nam tai don bak lang warba ablay go pa la kan san try ga pa ben lay interview go pa ni duai ga try ga favor ga jama try kanat kan toran ka bat I go pa try kanat go pa in la man juba try ga jinkali ablay go pa try kanat go pa trying it ngech scam go pa try man I ga jingjap be try haga ni ga interview go pa haga teng Jesus ngi duai go pa trying duai kum ju try ni ga bon ni clip mat go pa trying le lum lang kum ni ga jaga ni ga janmit ablay go pa Ngilai wan ke try ban yero man money ban pen beram ke teng ba khu ke jame ko pa try ke ning bor ka long begin sang ablay ko pa try kanat ko pa abang nyos ngo no ke tin ke jame ko pa ai ke tin ke try kan meet up ring ka man ka bor la khnyok lang ma ke jinget ke try ani ke jan meet ko pa kan tau tmai ngi wei ke try do ni ke jaga try ba pet ni yu kum ju ablay ko pa ngaduai ke jing pon sle jame kan jur ablay ko pa ka jing don ka jame kan jur kan khlain up ni jing ni ke jan meet ablay ngaduai ka snang go jame kan tap no ingi try ani ke jan meet ablay go pa try kanat go pa try nga IT la dik mat jame go pa try ha ke jinga I blay ke jame go pa ha ke teng khon jame Jesus Nazareth amen but amen hallelujah e ai ngo yo blay si sening upon ke jan meet ba kaningun fia pois ni ke jaga o ka breng ru ka bakrian
Ni don na play jefi ki basong shabaru don ki basong shalor shipo ru. Ringa ngala ngisisanga ka ban ai kublei fi ki jinge sha jefi. Dari ko por liur the soy en rei portlang mata ngasu tho ka no ka kriat. Ban ka perhut kali air shabar. Dengan numpun slam shoe ringa don ko khobo ni ke jemet bangan keren shifi lang baro khoi ni ke jemet ngangai kalong ke jingkur khu yang lang baro khoi. Ki don ni ke jaga berbapet ni yeng ru kumju. Adon ko khobor ban kren ngangai ke di lesi don na pedeng jungfi ki playas ngau don na pedeng jungfi ki ban payas ngau laklong ke batmai kan mau mo ublei ai ke mana ke batmai man ke singi ki kon Israel hari klau. Hallelujah, amen. Ngidon ro ni ke janmiet mo ban bam ban kejet ani ke janmiet. Ai bani ke khobor ke bangan kren ni ke janmiet mo kan play wang ni ke dono ke jongfi ke jimot cebarkat ke jongfi ya ka ke ba ublei udan ke Bynta jonga ba jongfi ayu bangidei ban le na Bynta jong. Amen. Ublei la khat ingi la khat inga la khat ifi ublei la pen emingi we pi we. But kam kut tang ba mangilama ye ke jimpem ke jong try. Hari ke don ke Bynta ke jongi ke bangi ham ban le. Amen. Kabong Paul mo, you have to work out your own salvation. Amen. Kabangi Khambniah ni haban em ke jingem ke bakho ke bakentang ni haban pengerpang ile dia. Ni pen sobha yu blei na por shikapor. Da mangi plut por ban pulik ting jong blei. Showing ke jatu ban mo ban duai ban wat khamat jingu ban duai ban yasat yam takiwe. Amen. Kada Bynta na ka kamram jonga ba jengfi kum ki brio ke bala mo ki bla yo mat ya ke jingpen em ke jong try ka khobor ni ke singi ni ke jami ka banga ai ka tai ka om ni mo bo blei la thung ifi bo blei ula thung ifi ban Pyndep ya ka kam ka jong amen to ni ka pon ni ke jami ngi le ngi phai bat nga na ka kitab kinong bishar kalonong ka basaw. Dafidan Bible nga kwa fin pai bat nga sa kitab kinong bishar kalnong ga basaw. Nganya pe ini ke janmiet kay ke baja ha ka ni kalnong. Nganya pe e ke jing kraw ga jong blei. Nganya pe ru kum ju e ke jing kong ki bri ga jong blei. Nganya pe ru ni ke janmiet kum no bo blei ai ke jing jat me ki kon Israel. Na ka ni ke jing ja ga baja ni ke janmiet to ai ngin yo ka nuksa ngin yo ka example ka babha haga bangin la ban pentrai kam haga jingem jingi shimet lane haga yeng kasam jonga ba jongfi. Amen. Kembau ngi em ki sngi ki ba mo ki sngi ki ba triem ki sngi ki ba kenriang ki ba mo ki ba kenriang ki ba mutlab ha lemda phi don you try ka jingem jingfi lemda phi don ni ka tien ka jongle ha ka jingem ka jongfi pimnom la ban yeng ha ka ni ka air lang thari ka ba be jong ka perthai persya ka jingem ka stan jonga ba jongfi. Amen. Lai tang ka tien ka jongle kawala ban penne den yangi. Amen. Mangila ban yang scam kata kalong da mangi snow of try jing Jesus Christ bulang angkor jong gaji em jonga baga jinge jonga ba jongfi. Hallelujah. Tengnya pai banga nya pai banga syakani kalon nong ba saw ko omni tiki kon Israel kla le ikabas niu pat akhmat utrai andala yap u ihud Di utrai la di no iki hagakti ujaben usim kanan ubasen syar ha hasar orang ba ki pat ye pom jong sesera ubasyong ha haroshat ki gentle bagi kon Israel kla linyar ha utrai nama kila dan kanai spa ki kali nar but arpos nem ula ban ben iki kon Israel. Kani kadang syujah hadin kartu kani post nam adin migi kon Israel haga jingalam jeng Joshua bekila rong sekani keri jeng jingkolar sekeri kanan mo haga tuga por empadon sim henrei kidai ginong yalam ginong bishar ki prophet kidai ba bishar ba pej ega jimba ga jimnya dai maki ba penbet iki kon Israel habagi don gano ga jingbakla habidon gano ga jingele ki julet seginong bishar lani si nong itu lupa ban council ban wat ega council banwat diga Jingtip banwat diga Jingba banwat diga guidance diga linti haga GM ga jengki kemaman la ka sengi haga tu por padon sim dang kam slam bau Blei on ice migi kon Israel rai dai kum kapoi ka por haga bau Blei upet de breng
Habo pait iki kon Israel. O iben iki kon Israel ma kadang yai ka por. Anak kila rong sigarik jengga jingkular kinigi kon Israel kilas tang man kenria suki naga jenget ke jengki kilas tang man kenria suki naga jing mani yau kilas tang man kenria suki naga jing knya baki deban ai hak maju naga por sigapor bar ka purthai bar mo ka surrounding mo ka ba care sauna ki no mani bli thau ki no mani suai ki no man krai ki ni kilas dang bantan ni ke jem ke jongki kon Israel bar ki kon Israel ka Bible kong mengalap puli fi mentan mo kila lendat you try. Ke Bible kong kila lea i ke basniu pat akhmat utrai. Kila lea i ke basniu akhmat jung try. Ki mani ki Blei bal ki Blei thala. Ki mani ki Blei ashrak. Ki mani ki Blei jung kinong kanan. Jung ki Philistia. Ki mani ki Blei thala barakhai. Berki ai ki jiknya ki khun ki ti ki khlong ki khna jung ki shekini ki Blei ki bathala. Barkani ka pensosi ya Blei. Hang du ka por ka Bible ka ang. Namar baki la le ikani ka kam ka basniu. U Blei ka Bible ka ang u Blei ula dino yaki hakti u jabin usim kanan. Kajimut badi dai boang bu dia no da kapisa na da gisbai and rayu IT no yaki hagi nong shon ke jongki hagi tagi nong shon ki ba uhi ningkang ula pelat yaki haba uhi ningkang ula ai bod ki ula ai ke Jingtip yaki bakin job yaki ni nong kanan yaki ning fon yaki nong Philistia du por and ray ka boy pon menta haga ba u Blei u sha u IT kala lagi jongki brave ki jongu haga tigi nong shon ke jongki. Mereka Bible ko ang uni usim jamin. Udan yu way urang ma sipay jingu. Unang yalam ma ubagateng usisira. But uni ulang ubriyo ba trim. Ulang ubriyo ba shirkay. Ulang ubriyo bam don ka jingmat. Bam don ka jingsnay ki kon isal. But ka Bible ko ang kamni. Ba uni ula banbain. Ba ula pinshitam. Pinsajay ki kon Israel. Arpos nam nanter. Amen. Kamday ka basok. Bapin siya banben. Kamday ka basok, bapin siya oppress arpos nem. Don gibriw, tang si kanta rumlaman siya. Don gibriw ki batang si singi arsngi rumlaman siya. Habadon ka no ka jiman ben. Habadon ka oppression. Habadon ka suppression. Don gibriw ki mla, don gibriw mo ki do no kim don mensim siya ka jim ka jongki. Berkat ki kon Israel. Namar ka daw ka jinglan dat ka jengki yo Blei. O Blei usya maganwan kani ka jimban ben ha ka jim ki. Amban penjat iki. Rai ka daw boro ka lang bo kwa iki bagaimana pai biang siyo. Amen. Usya iki ni gay barakhat namar u iki. Ula say iki. Ula polite iki. Nagabasniyo. Badu kwa baun perlong iki ka nuksa siya ka pertai baro. Uang ikon Israel kan mau. Mday ba pi bon pai. Rayu ang namar bi fi deke baret tam ni ki jai ben riu par khoi. Ngala jiet di fi. Amen. Ngala jiet di fi mga pen pau ka buram ka jonga saka pertai borok ko wei. Tadu Blei. Barka Bible ko ang ni. Uni usisira. Uni usisira. Laban ben ikon Israel arpos nam. Arpos nam ko mga ong biang sisingan ban may sisin kamday ka basok. Kihaman siyo ki kajna. Kihaman siyo si buon ki AK. Prakat imo pilra ki nong way ki wan masan sharing ihang ni. Ngimla man pan ki ka kli ka jongi man pet shalor. Kihapan yat man penrit kihapan pendem ka kli ka jongki isyapo. Namar ki nong shun juki man takila nong try. Hakas nong kataw ka jongki. Usa upay ukaw nadong syadang barakhay menta kihaban ay kajna kihaban siw shikini nong shun juki kiniki nong kanan kamday ka basok Andrei ka Bible ko ang bakum hagapor bagi kun Israel bagi lalin nyara shu try baday ko mga tagapor kaba ublay usay yakaway kakantay amen. But usay yaga Deborah kanong ito lupa ang kaktiin kajang try. Kasi
Blei usai kan ika brio. Haga por bo Blei upet mi don shinrang. Hari Israel. Kiba ibet ban kop ika jain kop man long ginong bishar. Kan ika kubor makran ika jermin ai kan appeal ai kan kta ba i fi ki long kme. Ifi gikon ma ki kena kan thai. Tang ipi rai wat ipi yang iru ki shinrang ru kum jua. Amen. Blei day Blei ma respect eno. Amen. With God ma Blei respect eno. Blei dan pot Blei ban say igi brio. Haba duna brio ba kan hamam don brio. Bakloi, habam don ki brio, hagabat don no junki kambet bat Blei say dono. Amen. Hang ning I kapor kum hada kapor. Haba Blei upet mi don shinrang. Kiban bit ban kop ikataga jan kop. Jong ki nong bishar. Blei yi ha ka Deborah ka kantai. Amen. Bot la say ka kum hada kapor. Ka Bible ha mangipet haning apon ni jalmit. Ngan so police issue ning apon ni jalmit. Hallelujah. Amen. Ka Bible kong ni sam de khot basal. Tiga Deborah ka nang itu lupa ka tengah ulapidot. Hangada ka por kala bishar maka hari Israel. Yaki Israel. Bakala syang po ding tlai jong ka Deborah preng ka Rama bat ka Bethel hari lom Ephraim. Bat ki kon Israel kila jiwan kiu shikaban yo bishar. Mdan ki kon Israel ni ka por ka longo masakama. Mdan mapet ki. Mdan ramba nyam dan ramba balang hatu ka por. Mdan mono ban kait ban peni ban kedau lenti ki hagadu ka por. Berkat mepi, lada kum ka yeng kasem, lada ngim ton ki nang lam yeng kasem, lada ki jing shikri jingi, lada ka shnong ka tau ki ban kait ki breu, hakalinti ka badai, ka don stanga jingma sudah, amen. Kalau ngi gelong ko mangi haka pertai ka badum tliu, wat langi laban pet ki kmat ngi laban ni, andai ka don ka jingdom ka baka no. Bar ki breu ki laban cintot, bar ki laban man saur. Andai kumada ka por, Blei usai ka ni ka Deborah. Barka Bible ka itu ingi fina beliau nang abasan. Ka Bible ko ang ba hapor ka Deborah ka ruai ko ang li ba Blei la sei ka kum ka kmi. Amen. La sei ka kum ka kmi ha Israel kum ha ka por. Don't let's say don't na pleng chung fi wa ki kmi ki pa ki ba kan jaman sem. Let's say done na playing jung fi PM PI ka jing mo ka jilong ka stan ka jing fi teng pi snow tiao teng pi snow jalenti teng pi myo ka council then ka guidance ka badai teng pi snow ka madon ka jingdum ka batap lup ka jimot berkat ka jung fi let's say pi why let's say fi ro akmat jung try man ka por and right deep inside aport no jung fi so to ba pi jalenti ba pi wa ki pa ki kmi ka kenjaman sim. Hari ni kejamin yang kuat benang ifi dua ikmat Jong Blei shano Blei punya lam ifi mapinyo kita ki spiritual father and mother ki ban kait ke jing ke Jong fi maman la kasigi dai ko mata ka por ka bo Blei lam pensei ke ni ke Deborah bakan lang ko kmi iki kon Israel barakhan kat ki badon ke jingele kat ki badon ka problem ke yeng ka sem kat ki be shem ke ni ka tai barakhan don chi no man pai and rai ki le wa ke Deborah ki le ban ki wi ke Deborah ban ye tho iki problem ke jongka but dai maka ha jing start ke Jong Blei bo ai ka counsel ki ka ai ka guidance ki but ki mi de ka ki sok ka man sim ke jongki Haga por bagdan gani ka oppression ka jingban ben. Baro ki pet shaka. Baro ki pet shaka Deborah ka khamat jing gibreu par khai kalong shaka Deborah. Ayu gani kanong itu lupa kadan ban keren ngi hapdang gani ka portai ka ba e ka ni. Hallelujah. Ka Bible kong ka Deborah pinapuli kalnang basan dekat bapra. Kajingkran jungang nganya pet ning pon ning jen miet mangan jam nang lang basa ba lanang basan kumju. An kran lang hakini bro arli kilanong. Hagal nang basan ko dakhan ka pra ang ka babel tin jom Blei ka ang kumne sam.
kilashim nagi Blei tmai hang tati la don tma hagi kredap la ji mo ye ka state ne la usum hapreng kisau po hajar ngut ha Israel ka Deborah haba ka ruai gini ka jig ruai jong ka badu barak eman nagi ni ki dekat ang ni nga syam pleng bagi jingkran juga Deborah ko ang ba amdan hat hangta ko ang ma la ji mo hato bila ji mo ya kasti lene au suam apnang ki sau po hajar ngut ki Israel kabamot kaninga kinting ka dekat ka basau haga tu ko bor bagas ka Deborah ka bishari kon Israel haga papo ka jingalam mo lene haga bor bagi nong kanan ki senshari kon Israel haga tu ko bor kan mau ki Israel kim non bor shu la slide ye ka bor ka jongki la slide lo de ki atyar le atma jongki barakhai amen kila sha disarm ko munchong no amen takadaw haga tu ko bor apa mo apreng kini ki arpos nam pina puli tu dekat cucu ter pin syam tu haga baga Deborah ko ang ki lenti ba kila kenja ki breu ki kun Israel ki hab ya nanti klau kamun don ju ka jing ya ki breu shrum sheneng don ju ka jing sultanat aga man sim ji ki breu ka jing de ka jing thet ka tret ka kamas kini bar khoi kenja lut sam bar khoi don ju ka man sobha ban sobha ki breu bakin le badai kom daga bor kong hatu filaji ye ka sti ane usum haga kti ki Israel ki sapo jar ki Israel mdan shu na margi nong shu na mau jabin ora slight no ki atyar ga ki bar khain menta kini ki kon Israel wat ki shupai jeng ki Israel menta man kini kila sha subdue kini ki shap kila sha pendem ngon hau jabin lane ha usisra menta kini ya ki ha ban ya man pendem ki kmat ke jongki kadau bare you barakhai kadau kalong namar bakila lendep no yo Blei kadau baro kalong balalet bakila lendep no yo Blei kasti bat usum haga bakan zaman sim ka kren kai ka thawi kai ka sti bat usum haga bakan zaman sim ka mo ka thau ka kren ni ga jingai ka kren ni ga jing tuai bat ka jing ro you try amen habangi puli nak ting jom Blei na ka sti Paul jik Ephesus na mon rew ngi syamang to ter ta ba shpo ter hang to kasti ka krench panga jinget ka banya da ingi ni ki nam soma meeting jumbaman usoma represent e ka jingiro bat ka jing duai hoing ka nom kren ni ka ni ngas sosi banang bagi ni ki sngi mamenta si bon ni ki long yong sem ka stan ka jangi ngila bot no bon na pren ki la bot i ka lenti jong ka jing ka lenti jong ka parthai Klem the tip, kini ki breu, ki long yong sama, kila shot this arm, kila shot slide no. Ikini ki atyar bagan jaman sim jongki. Kebau Blei la ai ki, ban minta kim la shu ban yeng, persya iki bait tap jong baman. Habala slide no ki atyar, ayupat ki atyar, ayupat pinya le ayu baman menta. Amen. Upol upun seluruhnya. Nangila IT you try. Mangin king ya tiar jung liat mag jung Blei bar khain. Habala slight no da ai pat pinyale. Da ai pat pinyeng hakmanu nong shon ge jong fi. Haga jing si shao de nong shon ban yeng de ha jing shao de nong shon ban pet. Nakmat jong fi. Andrai mentah habangi pet hang ni. Kedai gi kon Israel ki ba pet yap no nagi nong shon ge jong ki. Mal bakim doni ay menta ban yeng hakmat ki nong shon. Mdoni ay jo kilong tili menta kilong ber hakmat ki nong shon jonki. Usaitan barabor unyale un persyang kat bala man attack lene ban tray shaning kong barabor yukpa jonga yeng. Amen. Ang kta ikalong yung sam ni por. Barabor usaitan niya liya ang kta siya ning kong barabor. Yung pa jong gayeng kasam.
เวลาละบันเตะบันโคมยาวเคลียจงกะเยียงบัดมันเป็นสังเกตเนาะเอกจิงถวายเลยเอกจิงขยากิบมันสตัดมันสงีบัดจันเมียดกระตากระลองเยียงลองเซมกะละลองกะบัดจอดเนาะกระตากระลองเยียงลองเซมกะลองกะบัดลองดูมกระตากระลองเยียงลองเซมกะเดกะบัดละยาชกะลินตีจงกะจิงจอดเลมเดล try or intervene นั่นมันตาจงกีเราจูเชมเราจูฮับกะจิงเอเล่กะจุรฮับกะจิงเอเล่กะจิงเอมอกะจิงเอคนฮับกะทมากะนังจุรฮับกะจิงเอเล่กะจงจุรเราจูเชมเราจูบะบุนกิกปาจงกีลองยีนองเซมกิเกนโนกิไทโนบันยคนบันยเล่เอกะทมาเอกะจิงเอเล่กะบะพาจงกะจิงเอบัดบุนนับเป็นจุกีกิไทโนกิมเทรชัวบันชักรีโยเบลขึ้นมาอุกป้าจุงกะยิงอุบลอง the head of the family อุเบลอุเปยจำเนงอุเปยชัวลิมบาอุกป้าจุงกะยิงเอเมนมาอุกป้าอุยังกุม prophet อุยังกุมน้องอิทูลุปาอุยังกุมลิงตัวฮักมัดจงเบลเอเมนเอากาบันองอีฟีนิงกับปอนิกจันเมงามได้มังเบนยีพีกิรังบะกิกป้าไรจงอินเป็ดพาแล้วก็จงกะยิงก็เซมก็จงอีนามาร์กาเดย์ก็ responsibility กาเดย์ก็จิงกิเคลียก็จงอียากาลาวก็ยิงก็เซมกิโคนกิตีจงอีกุมนงยาลามิกิคำตามไอ้นี่กิสงีกิบัตเตรียมมันตางี้จนคำมันเช็คงี้จนคำมันเป็ดพาฮัตตัวไอ้กิอัดยาร์กิบ่าวเปลย์ละไอ้ไงพี่ฮัตตัวไอ้ก็สตีบายุซุมฮัตตัวละสไลด์โนมอนั่นก็ตีจงอาบจงฟีนี่ก็เช่นเมื่อแล้วรังยิมดันช่วยกันนี่ก็ได้กับพ่ออย่างงี้มังอินพายเบียงชุดทรายบันองทรายไอ้ปัดเบียงอาศิเซียนทรายไอ้ก็สตีบายุซุมจำเมื่อทรายขนาดบางลาบันยายเบียงสักมัดก็ไปทรายฮักนี่ก็ลินตีก็จึงเอ็มจังทรายขนาดก็ไปก็ได้ยังงี้บังอินเพชรพาเราขบ้าเทรชัวบันด้วยเราขบ้าเทรชัวบันลุ่มลังอีกยิงก็ซ้ำบันเตยก็ดวานมันบัวก็จิงขยามันก็สงีก็ทางก็ลงยิงลงซ้ำก็ลงไป expose ก็ทางก็ลงยิงลงซ้ำก็ละเปลี่ยนว่าอีกจิงขังอีกบ่อที่มาอีกจิงดงมากินวันมากินรุ่งมากินอัตตะบันเละกัดบะมอนยาก็ทางก็ลงยิงก็ลงซ้ำอะไรพี่สู้ทั่วนี่บ่อนี่ก็จันเมียดพี่กับตอนนี้ก็จะกลายเป็นเป็ดในยังกุมชัวนี่ก็จันเมียดกันนี้ก็ขบวนก็ได้นะมันตายจอฟีเอเมนฟีเดินคำบันเช็คโยลับปลีจิงขังอีกบอร์กสวยอีกบอร์ประมาณไม่กินวันเป็นรุ่งมันเป็นจัดมันเป็นปลายก็ยิงก็เซมก็จอฟีอะไรพี่เดินก็มันนี่ก็แคบอะไรพี่เดินก็มันนี่ก็แคบเราขบ้าจึงก็ยิงเทรชัวบัญญัติคนบัญญัติเละก็ต้องจิงเละจึงก็จิงไงกาลาเดย์ก็ปอร์ยี่พีกิลงก็มีเอเมนกาลาเดย์ก็ปอร์ยี่พีกิกันเทบัญญัติบัญ rise to the occasion เอเมนบัญญัติก็มันก็ต้องปอร์บัญคิงยี่ต้องก็อัฐยาร์ก็จงเบลย์ฮักก็จิงเอ็มก็จงฟีไงบนชิบนกิลองยังซ้ำก็สตานจังงี้งานบ้านมันสิเสียนหาบกิกป้ากิมเทรชัวหาบกิกป้ากิยาแล้วก็จงกันลินดีก็จงกี้มันเทรบัญญัติกดลังมันเทรบัญญัติช่องลังมันเทรบัญญัติสาลังมันเทรบัญญัติถวยลังบาแล้วก็จงกันงาแล้วก็จงกันล็อกไอ้เฮียงก็ซ้ำมันเทรบัญญัติถวยมันเทรบัญลุมยี่จงกี้คนตั้งงี้เชื่อมุกป้าวิญญาณแล้วก็จงกันลินทีแล้วก็จงกัน enjoyment แล้วก็จงกันจิงโซทูบาร์เอาไว้มันนอนงี้จุดนั้นกิบเรียกว่าชักนิ้วทรายกิบลาเพียงนิ้วทรายกิบลาสลักเบรียวอะไรกระดังยายกับบอลกับประเทศกับตานี่กี่น้ำมันก็จิงยาก็จิงชุดเฮียงก็ยอดดาวก็ยอดลาดมันรุ่งก็จิงกี่ไทยนอมันชักนิ้วทรายกี่ลินเดอร์นอโนเบลย์บัดสุกี้อุยเอาไซตานี่กี่บัดกับปอยสตูปวดบัดกี่พายเดียนสินดอนอะไรพี่ดันก็มันต่างก็ลองยิง พ
Pergi long kami, pergi kentai. Kalau day ke por pi mentah ban yeng. Wat nom lingwa aku apa nong pi. Ngim day ban lingwa, ngim day ban kindet. Ngim day ban kindet. Haba u Blei, ula ban say dano. Haba u briu jong kata ke por when the man of the hour unlong ke kentai. Amen. Day shinrang. Kiju ang ma. That the man of the hour kijong ubriu jong kapor uday uta ma day mo ubale kini day mo bon ra kini day mo dan uni takadaw ka salong kumni ka salong umtay ray dan kapor haga bagi shinrang kinam i ki kaman habang inam i ki rangba namar ki rangba ki pet no sharut ki pet no shakar ki buhri jong kle jong ki ray day kuma kata kapor ka ba ublay la man say ka kantay magkakantay ka la long maka the man of the hour. Amen. Hallelujah, amen. Ngim day ban lingo, ngim day ban kinten. Hallelujah, amen. Kani hang ni ngi habang isyam ngi pai hang ni. Nang ngi jingja hang ni kal nang basau ngi pai. Habang ngi pai do kal nang basan ngi la pai mentan hang tu. Ngi bau Blei lasai ka Deborah. Ban bicar, banyalam, hagapor, jangka jingsha ban ben, ublay la say ka bakan long, ka kami jangki Israel. Habagi kun Israel ki wan shaka, bagi yam ki pensiak ki pensngau shaka, habagi linyar, makin yo ka jingpelai. Ublay abo yos ngawi ka jingyam ka jinglan yar ka jongki. Ublay lo ang ika. Bagan pakot. Yu barak. Uway usipay jongki Israel. Ubadan buram. Pada baga pakot yu. Ubarak uwan syaka bat kaya tu lupa. Bat ka ang kaya tu lupa ba lemba jeng Ublay unai ke jingjam yagi Israel. Tongan pulil nang basam tu khat bunri ko ang nesam te kala pakhat yu barak ukun u abinoam na kadesh naptali. Bat kalau ang hu hatu utrai Ublay ki Israel shimla hukum tu ke kenria shu ulum tabor. Baya lambat mes shipo hajar ngot nagikon. U naptali bat nagikon u sabulon. Bat ngan penwan syame syakawa kishon yu sisra orang ba ki pat ye pom jong u jaben lem ki kali jong u padu pat ba jong u de bat ngan ai no ye u haga kti jong me te barak ula ong haka lada pan let lem bat nga tingan let ken hendrai lada pa pan let lem bat nga ngan let ngenya pai katu kan kendiat sipang uniu barak kamut ayu barak kamut lightning lamut lele amen ban ngi isi syabo ni barak abu try kam abu let benet ma ulong sisya kung kalele hallelujah amen but u straight but mau ye le man ban job ban shot yap gitu ki sipai ki jong sisra barak mangipet nang kani ke ngala puli pi dekat mentan hang tu ngi ha bor bagi kun Israel ki dan kam ye ga jing pelai ke Deborah kala pakhat yu ni ubarak balik kalai tu lupa para mangi nang tu ngi syam ke jikran hapreng ke Deborah badu ubarak ula kongo amen ubarak ula kongo ye ga jingkran ye ga jingkal jong ka ne ga Deborah rai ga juga bor ubarak ka babal ko ang mokham tre ban let daladi hi rai u ang lara pa pam tre let lang mat nga wang ngan let amen wi hang ni ngi syam ba ubarak udan hoy wala udan kata ka jing song buram ya ka Deborah itu ya ka jing pun slek ka Jong Blei ka badan ha ka Deborah amen but respect ya kata ka jing pun slek ka Jong Blei amen hendrai ka way ka ubarak ubakla hang ni kalong ba ubarak uklam sha skor dan eu klempan ko ngol di hak ketien ga Jong Blei u kam buram penban e ka ketien ba ka Deborah ka kren amen terus ngap ang tak don jingi per ang tak kendiat
Ngaka jing shisha ngamafi ngimdai banda snap tan ngimdai banda snap tan ye ka ai bagi brio jom Blei kan rangi dei ban kampen snap ye ka ai baga tinga jom Blei ka kran ye nga ba dia fi amen hallelujah amen kata ka dei hang ni ubarak wong lam da palit lang bat nga lam da ka presence ka jong pa lam da palit lang bat nga mo wong ngam nom Blei ubarak la jit ubarak Lakhat bala jit you barak no Blei banyak lam ya kani katma ya kani ke jingle but am ta banyak lam re u Blei ru ula asyur u Blei lu ula pentikna u Blei lu da ang yo barak lembaga debra baula da ai lupa ka Jingtip you andre u barau klam sha skor klam snabe kata ka klimrong hapo jingu ka klimrong hakada no da ne ke jingmo chibarkhan baru wang lemda palit lang bat nga wang nganom Blei namar ba uparak u khamdon ke jinge haga ketien Jong ka Debora ban ya kata ketien Jong ke jinge tho lupa u Blei u Khonglah ya ka jingem ya ka destiny ka lenti ya ke Jong ubarak bat u Blei u kran lamba ka Debora dekat bakandai sap om ni Kati kalau ang ya kaban lek ngan lek lambat me penban men om yo buram me na kani ke jinglek kaba melek na bau try undino yo sesura hagakti ka kantai ka Debora ti kala yeng ba kala lek lem bat ubarak shakadash amen fi hang tu ga jing shisha ubarak udai ban yo mu ko boram fina place su tartar sharum nang tu fini pen syam habo lek banyale persyai gini ki nong kanan banle persyai sesara haga jing shisha udai mo u ban yo e ko boram dai mo u ba ka Debora ki bas dang ke di katma raidan mano re raidan ka kentai pat ka wai ka kentai ka pun kot pat e ke ni katma hallelujah amen sultanat Bau Blei ngi internal you Blei. Habau bril ne ka bril. Rapi hesitate, rapi boteng, rapi adotin. Habau Blei u khadi pi banong kile nyo go let nyo. Wat no ma adotin, rapi adotin u Blei hang tu un se de ki wei haga jaga ka jong fi. Wat rau shai pi ban Pyndep ye ka e ka bau tmu. Nang manda ka kam ka ju ban Pyndep ye ka Jingtip ka kam ka ju. Hanrei ka buram kan let shaki wei. Amen. Hapreng kejinya keren ke Debora buat ubarak uang rapa pamlet lang ban nga nganum tre ban le hang tu u Blei uang lembaga Debora kong liya ka ban let dengan le rei ke buram na ai no syaka kale ke buram kan le syaka kan thai amen tahu du Blei mengisyakri hallelujah amen God is not a respecter of any man of any person hallelujah amen ke Bible habaga Debora kong haga ketiga kentai anagi buram se kentai hani ga poni klemat ngimpatip manu kata ka kentai u Blei u klemia thu e kerteng jong ani ka kentai kaban yo e ka buram na kani ka thma ka baginya le u Blei u klem paya thu klem pen pau ha u barak lanegi kon Israel Rai tangga Debora ngai katep manu mandai amen abang ipet hang ni ngi kani bangan puli dekat bespo bodu barak ula khat lang yagi zabulon bagi Naphtali Shakadesh bagi let ki uspo jar ki rangba hagi slajar jengu ka Debora de kala let lem batu tonginya pet ni pon ni kendiang Yung ni sisera ngamdan buat man puli pi barakhat kini gelenong ni dekat ni gelenong Rai uniu sisera kalong ipi menang la batai ipi bodeu breu bersyirkai bodeu breu mau bertriem untuk kata-kata barakhat ki shifting you ni uban ben ki koni sel ar post nam lentar Rai de kapor kado kadwai namar ga jingyam ga jinglenyar ki kon Israel u Blei ma u ga Debora kanang itu lupa kaba bishar ki Israel haga duga por kala kentu kala pakat bar kala kentu haga jingalam ga jingu Blei u barak ban lek menu banya lum lang ki kon Israel barak ha ki sipai ki Israel ki bedang sa haga duga por
ban le ban lum lang ki bar khai ban le ban yele ban yang ban yele Persia yu Sisera ban am nang ta han rei kada ai ru ka jingkreman ka dia thu lu paru yu barak ba u Blei un IT no yu Sisera hagikti ki Jong u barak amen Pyndep puli ke dekat ma Pyndep puli ke dekat ke bakat sando kanyo Fini yang tu pot bikile u Blei u ai ke Jingtip iki yo barak bat hang ni mo u Blei u pa ke jing mo ke jing slay nak wa kishon bat kishipai ba kini ki kalinar ke Jong u ba kini ki kalinar ke Jong u ni u Sisera mo ki sakot ke tie bat u Blei u pa e ke flood plai ku jing slay mat la ra no ki breu bar khai bat u Sisera u sharem hang tu Usharem bat uhaban pet daga kejat siapa kasinong bagerteng sanaim haga jaka haga ba unkut kajingim kejamu amen tonginya page sio ni pon ni kejamen dekam khadway teu hebar unong kenes ulapan kla jadi nagi kenes wat nagi konu hobab uktau krimo Moses baula penyeng laga yeng janya du utau dingsning hasananim ubahajan kadesh fina puli dekat bakar ter kum tu ter du dekat ke bakat henriu pini yang tu ke bau Sisera usharem badu petno daga kejat angga babel dekat bakatnyo hadu arpway ke tu ingi sap ngan puli ka ko angkum ni sam henrei u Sisera ula pet yap no deki kejat shika ying jain ka jael ka tengah u heber unong kenes namala don ka jing sok apreng u jaben usim hasabat ka ying u heber unong kenes bat ka jael kala leit tan u Sisera bat kala ong u tu ali shing kenrat ali shanga wat shepting te undau la rung shika shepo ka ying jain kala pentap u da ka banat kamot da ka shol amen Badai nunuk ke dekat ke bakat nyo ngi syam ngi i pleng bagata ke briu ke bagat Deborah ke ang baga buram ke net ke kentai bad hang ni ngi syam pleng baga ni ke Jael ke dei ke ta ke kentai ke ban yo ke buram rei maka ke ban penkut ye ke ni ke thma ke jingale hallelujah amen Jael kemut ayu Jael kemut a wild goat Jael kemut mo ke dei ke blang klau a wild goat, amen. Jingtip ke Shillong ki wild goat. Mo ki blang cloud pi long ki slur kata-kata. Kim salia ki laban lech ki riat ki mo ki riat ki clear ki laban snake rai mau berit ru apa clear ki mau siang mo ki mau bena ki laban ne anu ki long ki slur kim shepting bania i career kim shepting mo ban venture out, amen. Ki wild goat ki long kumta hang ni wi plan ka jail bang ipay ka Shillong la ai ka tengin ka jail ka bamut ka wild goat kani ka breu siya habang ipay ka Shillong ka kani ka breu ka baslur kani ka breu ka tibet kani ka breu ka banang ka bastad kani ka breu ka bor ka sor ka kani ka breu ka banang ka batip ka linti kumno banyaleru kumju amen kini bro arngon ka uhebar Barga jail kini boro silok si tengah. Kishong kisa kani kashnang bagateng mo kaza mo ka ngam na kamau jo ka zananim. Kishong kisa ang tu kabalan na po jan kadesh. But gidan laga Jong ka kam ka jam ka jongki. But ki tray ka kam ka ta ka long magide kinong shotnar. Blacksmith by trade. Ulok jengkau di blacksmith. Mau di nong shotnar. Kishong itu ka jaka kendong jengai nasor jengai ni gay bar kai syaga ni kashnong kishong hang tu bat kismo kisnali Jong ying trap bat ki don laga Jong ka slam hang tu man pen me man laga por ban pen mi kanar ban shonar amen
Angin nak pergi Shillong kisah tu ke jaga malang kapor kakani ke jail baru hebat utengah juga ngangit kia trailang malang kapor kia kaya snok tilang baru utengah juga ma ban syok ban thang ban penum mo ikinar ban penwandur ban syok ikiwai ban syok let's say mo ikilingkor let's say ban penwandur mo mo ikisnar bat kumda ter wai ban te pagawai kapor bagani ke brave ka long ke jimun to ikon Israel ai Pyndep bahawai ka por magani ka brave ka long ka atyar hakikti ki jango Blei bakrao sakandong ka syong sejngai nasor sejngai ni game lang ka salang anrai hang ta u Blei labo lupa igi ke bola tmu lupa man Pyndep ka kam ka jango hallelujah amen let's say don't playing jong fi pilang pis ngau let's say piang ala duai kata ngala ya sai kata resi piang dan bi nga kan mau naik kwa attention amen resi piang ni dan bayas ngo dan bi thu yang hari ka wei nga kwa bonang fi Shillong be ko malang ka gel ya try me not ya ka kam ka bau Blei ai fi amen kay ba pi duai habari hagawei ka por u place pen pau fi shababar amen shabapau un ai nong pi haba pau haba pi ni kita ka por si bon ki men sem ki ba ko si bon ki men sem ki ba jar si bon ki men sem ki ba sha te sha khum ki ba bos kata pla dwai pla sai de mata jonki pi ni kan poi ka por ba ki gi bre ki long ki ba light lut no na ka jing sha te sha khum man na ka jing sha ban pen ho sai ta ma gi bori ma ki jong ka jing dom amen mdan ma patiaw ye ka mdan masnya oleh seng lam nong mdan makin mau hiru yo hebar baga jail amen re marwe ki syong tu ki trai thak minyak laga jong ka kam ka jong ki hallelujah amen ke bible kong habo sisra poi ying jong hebar ula thai ula mare maru pet yap no barak ubot ubek yunadinมันแก้มอยู่มันปัญญาอยู่แล้วพอยังตัวเราไทยอุทิยามันก็เชื่อมแล้วก็ชอลกับบ้านมั่วกับปันทับอยู่อุปานี่ก็ก็ไอเด็กก็เดินกับไบเบิลเอเมนบัดยอดที่หากพอร์กับยอดที่กับวันสารกับชิมยูสนาร์บัดยูทรเนมหากที่กับมันกับจงกายเอเมนkawan sar bat kabu yau tu snar hakli hamai jong sesara kat bonang thia amen pesanga kabu kumtu ternam ngamngai ternam bosting bo shonar amen ngatrai pra shipo kasan shipo kilo shaneng te unar ulatem ulabe chisin ra de kti jongka amen ngam trai kti ibarai kho ngatrai kti baksa amen mar ka dai ka triet ke jengka ka dai ka kam ga ba trai mal ka sngi amen haba ka ra shi sin panahap yu ternem ka bible ka ang ustam lamba tu snar na mai bala sa den yu hakando hallelujah amen but haga klip man maka triet ka panhap yu ternam how to snar de ka klip man bala plait no iki kon Israel nang kiti jong ki nong ban ben hallelujah amen fino pule ka nong basan nga dekhot ka ba ar pusau adu ar punyo sisen perkhat nga mangi perkhat ka jingle jong jail le sisen perkhat so day and right to tip ka ne ka way haba nong shion uwan habo ka ying jang ka jong fi habo one wat mo habo one ban ri dengan haying jong fi baros kata arpos nem pila sha pendik arpos nem pila sha ban ben hato kam day ka por hato kam day ka bo Blei one ayu nong shion na kiti ka jong fi amen ka Bible ngi pamangi puli dekat ba ar pusaw adu ar punyong dekat nakalenong ka basan ka Deborah kaya ro ya ka jingle jong ka jail
Hallelujah, amen. Bisa pulih yang tu. Dekat bersau. Berkat God besar kau ni kan long ke basuk ke jail ke tengah hebat unong kenas na Lord ki kentai kan long ke basuk maka na Lord ki kentai haga ying jain ulapan ko te kala ai u de kadut haga pliang ke bakor kala wan lam makhon yu kala boy le kti haus nar ba kti ka man jongka ha uternem ki nong trei ba dau tau ternem kala sa yu sesura kala sa lemba na kli jengu kala sam ken ba kala sa lemba iki mai jengu hagi jat jongka ula dem ula kelon ula tia hagi jat jongka ula dem ula kelon hagaba ula dem hangta ula kelon ya amen unang show no haban wan ban dem hagi jat ke jongfi amen utrai ula ai bo no bila ai tili utrai u play ula ai fi ke bor ke iktiar man pin dem ngan hagi jat jongfi ma pin new right iki persen be ke nyan lar tham ban don ko no bas new ke bala ban don ke ak ke bala ban pun new ye fi hallelujah amen ni don ni ke bor ni don ni ke iktiar ke jong u play ula ai yang nga ba fi ni ke janmet kadai ke kamram ke jong nga ba jong fi bengin doi amdai mengin le persyai ki bri ki belia sni wengi ringin doi persyai ki mensing paman dan halendan ke ba kenshat ye ki bri amen ke jail hangningi maka long ke bri shisha ke baslor hado kata-kata ke jail ke yo ke buram namar bau barak ukam shania ke tin jong ke bri ban ni ke tin ke jingi thu lupa ke jong Blei tak ada aku mong fi mana Blei pen kelano ya kalen dia ke jong ubarak kembo ang dekat ke bekendai lunang basau haba ke debra ko ang ke boram kan le syaga kam memenum yo ke boram henroi kan le syaga gentai amen tetep ikani hakmat jong Blei lagi briu ke blak hot do Blei au Blei blak hot iki rong ba banyalam ada ngan ban meng sisien ada ki bo teng ada ki mo ada ki hesitate mo ada ki atitien ngong ipi ba Blei un jet de kentai banyalam ya ka thma ke jong amen banyalam yo pai lang ke jong banyalam hello jong pai lam syaga jingdot syaga jingjong wei mun poi berkat magajal hai ji minat jongka hai jing 3 minat jongka bahkan penyap maka yo komandar basyurkai hai tu gipor bogerteng sisera oi men pai berkat ye ga jingnam ga jingtmet ga jongka ye ga bor ga jongka bagawai ka si kan penkala dur ye ga jinglong ga jingman ga jingya yanti Jong ki Israel. Blei ki sngi momenta. Kwa ban say ki Deborah, amen. Kwa ban say ki Barak, kwa ban say ki Jael na preng jonga ba jong fi ki sngi ki ba khado. Let's say biang ngasong kendang ngasong tu ngam tam dan batip nan patiaw ngan rem Blei wi fi. Aku tu jaga. Amen. Wanam kuslai, wanam kerki. Kan sapoi ke por. Kan sapoi ke por, berkata ke por ke lapoi. Haga baga jingnang ke jingtipin. Haga baga talent ke bau Blei ai fi. Kan selong ke jinggerku lemba jong fi. Haga ban pila ban pelai yaki hajar ngut ki mensiem ki basyate syakum kum ke jail. Amen. Kan sapoi ke por. Kau if you let's if that dwell of your side shibon. Blei un sai nong if he tang kau weng akwa bon ong if he tolong fi ki bayai ne but Blei haki aka baro. Amen. Blei don laga jang kapor. Blei don laga jang kapor. Blei open ko bor. Blei ai bor ikan ika bri ikan ika jail. Banyo ika buram kabodai ubarak ubadai banyo. Namar ka jimbam nget jungu, namar ka jimbam shania ka jungu, udu ikaboram. Ubarak ule ikakam, hai ukongo ule ikathma, ujab, ukongo, hanrei dega kentai usyupai, aba penyap, bat Pyndep ikakam.
Hallelujah. Amen. Ngai ibon of danger fi. Pidei ki Deborah. Pidei ki Jael. Amen. What ong ngam doni? What ong ublay kham khat yang? What ong mano ban sko? Mano ban ban kam yang? Pidan lai jong ijing ai bo bleu ai po jong fi. Amen. Pidan la jong ka jing khat. Lemba jong fi. Shibon ke nyok ke jing pelai ke jing kerku. Wanom kerki syamangan penkut ni ngapon ni ke jing kren jong ngaka bon oi fi. Wanom kerki bar wanom artotien. Kabo bleu khat fi ben ong kelai. Kam shania kambo na ke ting ke jong blei ban ya ke tien ke bami ni ke breu ke jong blei. Be happy. Amen. Long comment. Be content. Long hun. Rejoice. Let comment. Habaki wegi yo ika buram. Amen. Rapi bi kam yo ika buram dai long comment ngai ka ta ka jinglong jung barak. Amen. Uklim bishni ka jail. Amen. Maka yo ka buram maka wala dai mo u bas dangi ka thma. Dai mo u batur shakman. Dai mo bele mi shbon ki shipai jong u sisera. Rai ka khamdon ngata ka mensim bishni ka khamdon ngata ka mensim khonyo ka khamdon ngata ka mensim ban page siliang khmat amen rai ukmen ki ro lang namar ble yu ki kmen lang namar kele ikaju kathma amen ngam fingi don ka ju kathma amen mdai tang pastor mdai tang i pastor mdai tang nai lam mdai tang ki nong dwai na sai am ma phi bar khoi ki buan ju sai ma phi bar khoi ba pet ni ye kum jo ngi don hagamaran thma Bangidan tangway nong shun botari boman Satan. Hallelujah. Amen. Kamang ifinas dang mana. Ublay buram nino. Unum ay ka jing start. Unum ay ka jing tibet. Unum pan palo di kay barak hay ka baut mo mo tang ha urang ba tang wishin rang. Amen. Henry upan pao upan koboru wat haki kentairu ki badon ni ka jing don ka jing la hakiru kumjo. Amen. Ublay un ai tungin ai ke buram shoblay ku pa jingi bahabaneng baro khai amen tonginya leit lang nginya ai ngoi utrai tinga khat praise and worship ni shkman nginya leit lang nginya yuan nginya ro utrai nginya money ublay ni po ni janmet but nginya pendon buram ublay ngin ai ngoi utrai yegane yu khobor ni janmet nginum kurki Nya money you try shipor to jirwa ke bangya to ge jimani bala alam mane mongin money you try hning pon ke janmen ngasung thu hoi bon opening jong fi ke badan ni ge jaka ba pet ni yer kum jo people khan pidon na ga situation ka ba e people you long people ki khon mi poi shino Kumong ang mana ngapan slur ifi. Wanum sya bau setan un pelip no. Ya gading keblap me agayeng jofi. What sya ban keni no. Ya gajing kenya ba menstak ke mesengi mat ko janmi na gayeng jofi. Ramdan mano bala bealam hayeng kadai ka kamram jofi ki longkmi. Ban yeng Hakmat jong play. Banduai banyak side. Banyak roh ban mani. Banyak lam. Yigi kon yigi jong fi. Alright, kam day ke besok. Hanrei ba fiwat hakmat ke jong play. Kam ngila roai mana. Habang iwat hakmat ke jong play. O play un ai bor ifi. O play un pela ifi. Ba pilak ban wan shisho kam jan show. Amen. Tadi Blei, obenom i, yafi, nalali ruam. Rafi kirang ba, rafi pa jumalin, banyalami ke ying kesem ke jongfi. Rau Satan aslait no ki atiar, ke bakan jaman siem naga jem ke jongfi. Nangdan kapor, sashi siem, mafin pai biang shu try. But on try ni ke jenmi yang liya so ni kapor. Ngan penyang biang try, ya kecing dua yang.
Nonglum biang try kalau ikon baru kau try. Bantuai, banpuli, bantuai banyak sai biang try kenat kau pa. Nganum syak, bau syaitan un kini no. Yaga jingknya aingu mesti berjanmin. Hallelujah. Blei, Blei, happy way Blei, Blei ki Jael, Blei ki Deborah. Ki bakloi ban snap I ka surga Jong Blei. Bat ban keren ki pai lang, ban long jingger ko. Bat Blei pi way Blei ki Jael. Ki bakloi ban ra yu snar. Bat yu ternam. Man sa yu nong shon. What limit you Blei. Hallelujah. Amen. Tony yang langit yang mani try. Hallelujah. Moses stood on a mountain, waiting for you to pass by. You put Lapis your snow. hand over his Lapis snow kumbapi. Challenge. so in your presence he wouldn't die. Lapis snow kumo Blei buri ka khmat ka jengun napi. All of Israel saw Ruai ka ni ka jiruai mani you play ni ka jiruai. and it shines down through. Kemado Blei buri khmat ka jengun napi dei bola eno ifi. Rekwa ifi ba pin wa chishu iu ka dono ka jengun jompi baro iu. Kwa ban kring chishu ifi kam shajan. Show me your face, Lord. Show me your face. And then gird up my legs that I might stand in this holy place. Niyang mentah aga jidor kai ka jong Blei. Pidon aga jaga ba kentang. Show me your face. Aga tu ka kamera ba pi shong hayim. Pidon aga jaga hane hall shabar shijrong shapo. Piyang aga jidor kai ka jong Blei mentah. Piyang aga jaga ka ba kentang. Now and make it to the end. If I can just see your face. David knew. David knew there was something more Aku ba pin shu I you Blei ni ka janme. than the ark of your presence. Ngam ka ba pin bu bot you Blei ka jim ka jong fi. For in a manger, Wad ong ba kum yang a. Messiah Wad ong ai ban pet yang a. among kings and peasants. Rai dei ma fi ba kum ya fi bo Blei la tmu lupa. All of Israel Kom ba langu hever ba ka child kim pai berkat. Ba kita dan lupa ka plan ka jong Blei. Ma firi pada lupa ka plan ka jong Blei. Balong ka jingger ku. Man pelai iki we ki ba syate sya khulong. Agi bori ma ka jingdo. Banyak lami ki we shi ka jipenem ka jong try. Show me your face. Show me your face, Lord. Mane you Blei ni ka jirwai shipo. Nginam kerki ban mi ni ka jaga ni ka janme. And then gird up my legs I lad you mut swim jo Blei. that I might stand in this Mun yo jaga haga mut swim. Haga jim jo fi ni ka janme. U Blei you kwa ban tap ya kata ka ai ka ba khrau. Hapo chom fi menta. U Blei you kwa ban sai na fi kata ka ba bhatam no. Balong ka jingker ku shi ba bon. Haga ri ba ka chai ba ni ka changi. Now we make Mano ban yeng. to the end.
Mano banya le. Dalam day mga mapili ka jami. Show me your face. Piro kan ne baga bab ka sensyar. Piro kan ne ka bab kan jelay ka ri ka jela ka jongi. Uplay don kami ki Deborah. Uplay don kami ki Barak. Uplay don kami ki Jael ni ka jami. Kiban believe no ki sisra ba ki Jabin. That I might stand in this holy place. Kung ba Moses uyeng khmat jo Blei pagalaw niya pa meeting. Show me your Kamu mi na to ka jaga. Umir ka ba ka bor. Umir ka ba ka buram ka jo Blei. power and grace, your power. Piro ni ka jami. Ai la di man se mo ko jo Blei mon try po jo fi ni ka jami. Apa pi mi ni ka jaga. Pin mi ba ka buram ka jo Blei. Pin mi ring ka ba ka bor jo man se mo ko jo Blei. But I got thank you Jesus Nazareth. Pin back. Our God would draw. Pin back ik so ik kry. Pin tuai na tayo pang mustam ki brave kin yo kat kin yo kya. Bow upright. Binskem kik jachonga. Bangala yang jaga kita. Ben bau kadur jomin. Yang kabur bacing bangan yai ni hadu bakul ladangan yo iya. Ako ngin jay ni ka por. Ko fin kabrep ko khmat jo fi ba ro khoi. Ako ma pengkan ma ko banyalam mi fi. Shaka shlem jong ga jael. Kalok jong hebar. Ka peniam yo sesera. Le se bro ka jing em jong ka. Naruboy kendo yo hebar ka try lang hagni ka shlem ban shotnar. Le se way ni ki tiar ki at le se way ni ki tiar ka baga sultanan man pen mandor le se la bal nang usnar ngam tep. Rai le se ka la bal nang usnar. Le se man ka por bagas dang ning kong man pen mandor usnar le se tu snarum mandor. Le se kan riang ombe uloin umitanan. Le se man ka por ka penom yang ka tap yang apa gading ka say yang ka syok yang man pen mandor usnar. Ai bante bagawai ka sngi. Maka ni ka kam maka tray. Ka jiminat jongka. Kan man ra ka jingnai lu iki khun Israel. Ho der si don page bi ni ka chanmien. Piang ngam nang man kren ngam nang manyalam. Ngam nang man le ai ru em. Ha ka jimni jing shikri man ta ka kam ka jong Blei. Rele si tan tang ka wei ka jim bi so tu ma pi. Ka ma pi la ba long ka jim man toy. Ha ka hima ka jong Blei. Balong ke cinggur kui ki babon ki hajar ki lak. Rafi jan kom kata ke jing ai bo Blei ai pi. Ga kwa pinang penap shishu ika. Wanom kenyo. Wanom bu no. Itu snar. Ringa kwa pinang penap shishu. Mar maka por kan poi. Habo Blei petan kam dau tu snar. Balong ke jing job. Hallelujah. Trying a dwime ta junki ko pa. Hani ka janmen. Mi try we way pa ki long kami ki kon samla. Shirama kan tay ki rang ba ni ka janmet ko pa. Ki dan lo jong usnar ko pa try. Aga kti ki junki bo turnem ablay. What I try making bono try ki ni ko pa. Lam na ka sti lam na usum ablay na ka jim ka junki ko pa. Ring a dwine ni ka janmet ablay ko pa manang ay bor ki ko pa. Magkita nga laman mandur ablay ko pa. Nagapor siya kapor. But nagayag pa bit ablay ko pa. Amen panan kami ki ablay. Balong ka jingger ko pa.
ban job not try you nong shun ablay ko pa haga gerteng ke jome ko jisu bin hallelujah amen but amen hoi ngam num duai phi num parak di rai Pyndep phi so tho kai mo kran ke jarmen hallelujah amen eroi try tonya legi ni lek kemen nyerwai tu jirwai jingkeman mana birwai mana nyerwai tu jirwai ngini lek kemen ni po ngini mi daga jingkeman hari ke jarmen hallelujah now ko fin ai tu ki jirwai po screen ngini jirwai ni ko ngini tem tu ngini shot kemen ni ko po hallelujah amen ngin penjam gifti jungi ngin thak gifti jungi hallelujah dan badni ne ayangi kabo balek men kumbaga Deborah kumbaga Barak warga jaal ki lek men na bagi ai bagi yo aga cingcap persang ro kanan tongiru ni ga charme ngin lek men na bagi yo aga cingcap la mau Jesus Christ hallelujah here I come stand kabo try ngam ka phi mi ki bre ki badiao rega ka phi mi rega jiga ki bre ki ba command madap rega jing command phim dan kaman shep tieng shu dan shu nam ban ben ye phi mar twa la pora ye phi so just sing it right now ong chi lek men ha jing don jong me nga ya ro proper thank Jong I'm done for palapan yang hak man Jong ngaya ro but I would thank Jong yanungan shakti hapa me don bani me ayang ikabo Shut
teman Cikmen jong tuan long kabon yang cikmen jong tuan long kabon Cikmen jong tuan ben teman Cikmen jong tuan long kabon yang cikmen jong tuan long kabon Cikmen jong tuan ben teman Cikmen jong tuan long kabon sing it on me Cikmen jong tuan long kabon Cikmen jong tuan ben teman Cikmen jong tuan long kabon yang hallelujah Lord hallelujah Jesus we give you all glory Lord hallelujah Lord Subhanallah. Hallelujah. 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 Ngai pikman gini ka janmit. Sengu you try bo ai gini ka jaka. Oi gini ka lat bangin yo ban keman ban shat. Ban ngau ban ngap. Ya ka sor ka jong blai ba tin ka jong blai. Leng ba shak jong try. Kulai shibun pasan sinit. Blai jong jing bha ka jing e ka jing isnai. Ka jing kerku ka jing plait ka jing ada blai ka kamba nonglum kat bat phi ka yeng ka sam ka jong phi ki khon ki ti ka jong phi kum juru ingi ki basngau ki basngap kalong ka jing kerku kalong ka jing ben toy kalong ka jing ben kha kalong ka jing plait kalong ka jing ada kalong ka kamba ka ba blai on yo brom on yo pnyar ka hima ka jong tribe non nem jingi uji stress ha ka ni ka perthai kindiat ki don ki jing pen bana ka ban kong na ka leng jong ka jing seng khna Lashai kesengi kat arterik, kajing seng kena kan pelong ya ka pre-Christmas celebration hagni ke jaka hakapor lai beji ka kot kawer sobha ya kat ki bela banuan kerpang ya ki kena ki baret iban ai jing hikai hagni ka pre-Christmas celebration inde I pastor PR dingdo hakapor lai beji lashai kesengi kat arterik Kabar ka jingseng samla ka Pyndep syabarok ki samla ken thai bat chenrang baken subha ban up ontal awai kani ka jingseng kumjuru nakaleng jong ka jingseng ken thai ka Pyndep shapi ki ken thai barok ba subha ba pen up ontal awai kani ka jingseng nangta ka basau Nakaliang jong ka prayer committee ka subha ban khot ban wer ifi baro kat ki bala ki badon ni ka jaka ki papet ki basngo ki basngap ba phin subha ban wan sha ka ni ka prayer service jongi ka ba Shillong man ka singi Friday ha ka por sunsteng katala Friday ka prayer committee ka Pyndep ru shafi ba la Sunday ha ka por prabaji man step kanam don kajing seng jingduai sashi sin nakaliang ka prayer committee ka Pyndep shafi ban la Sunday ka pot prabaji man step kanam don kajing seng jingduai ngangai phila kan mau itu kajing Pyndep sobha ban shimkhia Blei jong kajing bha jong kajing e jong kajing isnai ulong lawan kat batfi Nakaling jong as ngobenot ban ong man ngin sia mi no ngin silai no haba men sim jong tra upen ki ka donut ka kwa ban shat ban mani ban syakri ban singo ban singap ektin ka jong tra amen amen tang bak ngide ki jing thau ki jong u ka don la jong ka por shasin nga singo ban ai khu blai biang ni pi baro ki ba don ngini ka jaka na ru ki bret hadu ki blasan ken thei bat chenrang ki phiru ki ba singo ki ba singap Sobhavan share like but subscribe kan long ka jingkerku kan long ka buram yu Blei tingin ya wai no sobhavan ngin yang baro ngin ayu ngin sngo ngin ka por ka kodor ka banginyo ban mane ban syakri ban ketiu ka ting ka jong try paru ban sngo ya ketin ka jong Blei hading ka tangin sewai
Hallelujah, hallelujah, ablay try ngiwan ban sngo palat ablay try. Namar ka jing map ka jong me try ka bada snam ka jong me try. Bada ka jing ben ko bor ka jing ben shai bor ka do men sim ba ko jong me try. Ngiyo ban dan ngini ka jaka ablay try. Ban ngiyo ban mane try. Ban yaro try ka kurteng ka jong me try. Ban sngo ban snap ya ka sor ka jong me try. Leng ba ka tin ka jong me try. Leng ba shakri jong me try. Ha ka por ka ba biang ablay try. Mekin tu mekin pamingi ablay try. Leng ba ka tin ka jong me try. Ko pa try kom ki long pa try kom ki khon samla try bengin don ko ba try kani ka jingket kle ken ko ba try namta ki longyeng ki long sam ki jongi ablay try namta ka dong ka shnong try ka ribe ka chai ban ri ablay abing long ki ambassador ki jong me try ban rai ka tin ka jong me try shabaro ki men sim ki ba ko dor ablay ngion ban sngo pla try ya kani ka por ka ba ko dor try ngiong long bla ku ngiong long bla gen tiu ngiong long bla penan bram try ya me ba changi mi try men yolot ka bram ablay try ha ka bawai no jong ni ka jing senglang jong i try ngi pelai de ka jing ku blei ka jong me try shala u jong u palang jong me try ki ba don ni ka jaka try ki ba sngo ki ba snap try ki ba peleng ba ka YouTube channel jong i try but ya baro ablay try ki mane ki ba shakri ki ba kan tewe ka teng ka jong me try aba ka jing ba ka jong u blei u pa ka jing ai ka bro Jesus Christ try lam ka jing slok ka jing ba shai bo ka jing man slek ka ban sim ko to kan lai ka lam kat bat ngi nadu mentabat halaga tabom jikoru amen but amen tungan onglang yaro try yaro try